Nginya pedeng ban kebalai sepak rupra, lai sepak rupra. Ku try Jisu tang ami ngasem jing suk jing men syarum syaneng ngawat laslem dang ha mingalasem tang Jisu bala penhun yaga mensim jonga jing in jing ben bakra Jisu me an anga jing suk jing jatan ngalawan yami unsin ngaklen ren banjing ijong ni able nganga kam sim lenden tang Jisu bala penhun yaka pensim jonga jing in jing yim jing klen bakra Jisu me an anga i ngaladi jing syang yemla rendu iwe kilan ngala bersyang gemya rate eru tang Jisu bala penhun yaka mensim jonga jing in jing yim jing klen bakra Jisu me an anga ngaju bang jing snow paper ngaken danyang mitran adu jing an bajong mit yanga penong teman tang Jisu bala penhun yaka mensim jonga jing in jing yim jing klen bakra Jisu me an anga ngaladi jing syang yemla pendu iwe kilan ngala bersyang yemya rate eru tang Jisu bala penhun yaka mensim jonga
deng pan jurai khaddu san spa arkusan lanyo kiklur lanyo usyap kapok tongakata Jing ismay jing makublay kat kinika benda jing men bakrau katun gating ai jing men bakrau akan jing in barumplay manasipon mat magdalen ilang jomam kami Mekularu man mabyangan atway ba isnay Jingmen bakrau katun kajing ai Jingmen bakrau akajing in barumplay Beri nam tau berum jung amen. Gi penpau ke jing songo ya ke jing seng samla jang ke balang presbyterian mauro lingba ke nika kunhon ke balayalam ya kini ke jing ruai penrehemen sim siteng kita shuaban sedang ke nika jing seng gi penpau ke jing songo ban gi duai bo blai unang kerku ya phi gidang ya keren mentan havestri shuabangin rung ke jing shakri yo blai ba lajan arsna menta ngim shim yo sngo sho ya ki jing ruai penrehemen sim ki balayo ban pensawa kumne hakabalang ke jongi ban ngi aingu yo blai nagabenta kani galat kabau ayengi ban yo ya kani ke jing seng yalap hakabangi donru kini ki jing ruai penrehemen sim ki para bangit be kumba pietip hakabalang presbyterian mauro ngiju pelong ya katayo jong ki jing seng yalap hakatayo ka bakhaddu jong benai Oktober Baraga sengiu terai ke bakhaddu ngiyo ega jinga seng yalap jong ke balang. Kot komiti balang ikerpat kit soba banwan shongno syagani ke benta baskhamat. Kumbalaong haka sengiu terai ke bakhaddu jong benai Oktober ngiju dan ke jinga seng yalap ban ngi aingu yo blai bamenta ka snem ru ngi yo ke jinga seng yalap menchem snem ngim shim yo ke jinga seng yalap paj ba kumne nrengi de ban penlong ya ka online nrengi aingu yo blai bola plela na ka benta jongi ya ka ni ka snem ngila yo ya ka bor na ki bor penyat sarkar bangin te ro ikini ki tendong jing pensawa kiban penpoi syaki yeng joki para bangai bat jongki weiru ya kani ke jinga seng ke jongi hapo kani ke shnong mauro bat kilabu kendon ru syapang ke jingkok ngu ki SOP ya ka bangi la jule bat ngin yai le hi hakapor bangi don haka yeng ke jong blai
Ti kidon ru na pedeng jong pi ki para bangai bae ki ba mdan jakaso haga ni gabenta ka ba shalor joga yeng mani ndre pidon na gabenta ka ba shapo bat POE lingba ki ni ki kor ki bor jong ga juk ka ba menta kumjo ru ki para bangai ki ban sapai ki ban sakmi ya ka bangin sapen mi lingba ka YouTube channel jong ka balang ngai khuble ya pi baro haga kerteng ka ba koridor tam ka jong utrai bat undang pen em jongi uji sukres ka program kalau ngakani kerukom i nongyalam jiaseng Reverend Lindans Im organist Mr. Balmi Lingdo Nongpur nongyalam jingruai Mr. B Warjri iban pule nakakhtian ke jong oblay bat banduai Mr. Ideo Khag iban duai jing aingo temen mesan A1 Sweat nginyo ke jingruai kerpang nakakwaya jong ke jiaseng samla bat hadin kata nongyalam apeng jongi ilongi Reverend BRL Maulong tungin ya pendam aga jing duai au blay bok pau jongi bahabeneng ngi aingo eme bangila bandon aga yeng ke bakhoj ke bakentang ke jong me ngilewan shibun ngot ko try hagani ko porno phais ngi don ke jing thrang men sem ban bani ban shakri ban mat e ke jing don kat ke jong me lembat ngi don ke jing thrang ru bani osngau ke khtien ke em ke jong me namar ke tangila dap ni leshlei ya ke benta ke bashalor joka yeng mani bar hang thi hapo ru ngi kerpat bamen ker khuye ngi daga jing don rekat ke jome ko trai shimti ya kini kapor badi gibenta baro jong jing shakri ke jongi ya kini ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haga kerteng ke jong trai bat undong penem jongi uji sukres amen ngini ruai ke jing ruai ke basan spa sau pau sau bar hadin kini ke jing ruai kat kum ke program ka pendet ngakerpat i we ni ki dikot committee balang Mr. Ideo Khan bain sngau bahaban yalam haga jing pule nagakhtian ke jong blay bat haga jing duai uji su ula iit yanga uwan nakari kanan uud uyap hading pena bangan yok poi syakanan pansngiat burom ngan yok pong hari tengshan ke kanan bat jisu jiunom ngan yok syong ale ngin let syakanan ke jing ruai ke basan spa sau pau sau Jisu ula ityanga uwan nagarikanan uud uyam hading puna bangan yopoy hakanan pansian burom ngan yopong hari kling shan kakanan bat Jisu junom ngan yoshong alingin lesha kanan kanan ripernai lanungin po syakanan hakanan jingsung lajanan alingin lesha kanan on tapoy shajing yaseng ba kireku hari kanan kisapang yu nong sispa ngan riwai hari kanan uji subla burom haken usyong hangta hakanan kikun ublesha ying uko
song hang ta kanan ripernan lanungin pon sakanan hakanan jingsung lajanan alingin cakanan Tuhan suci su long Tuhan uam ya pihak kanan ki angekukin wan bantan ban sao ya pisah kanan Tuhan bandiki baim batun jemjai hakanan jingsu lajanan alingin leca kanan ripernan andungin pon sakanan hakanan jingsu lajanan alingin pon sakanan. Shua bingin pendam hagi jung duai. Tungin syashkor ya kaktin ke jung blai. Ya kabangilaban syam nakikam ke apostol kelenung ke baar kadokot ke bakan nyau hadu ke baar kuwai. Kiktin kiba ongkum ni. Kan jaru haki sengi kiba kadu ong ublai. Ngan teno ya umen sim jonga halor kadok baro. Te ki kun senrang jong pi bat ki kun kentei jong pi kin ye tu lepa. Bat ki samla jong pi kin yo i ya ki jing itu pau. Bat ki temen jong pi ru kin pos niu ya ki jing pos niu. Bat halor ki sakri jong aru senrang bat kentei hagita ki singan teno na umen sim jonga bat kin ye tu lupa bangan pen i haki ki jeng pla habneng sejrong bat ya ki dak haka kendo setia syatbian kasnam bat keding bat ulo tedem ya kasingi en pen keladum yau benai en pen kelas 6 mensuaban wan kata kesengi ke jutrai kabakrau bat kabaitrim bat kan jaru uno baro ubakot ngauha ubakot yaka kerteng jonga yaka kerteng utrai on pen im yau ublai unkerku abangi pule baca skor yaka tin ke joblai dongin pendam ke jungduai. Aulei berupa jongi ubah peneng, kandungi dap de kejeng ngongu ya me, ya kabamela penah, ya kikun kibalas seus pa ki jong me, ban kiu hakan ikan upai singi, hakayeng kabakoi bat kabakentang ke jong me, ban syakri ban yero,
ban pendon burom ya ka kerteng ka ba khoi bat ka ba em ka chong me au blei ngi ai ngo ya me ba me la long ring kat ru lem la ka jong ka balang hakani ka tayo baro shi tayo ngila yo ik jing ya seng ya lap ngila yo ngoru ki kubor ya ki bak chakri ki ba kordor ki chong me ya ki ba blei la jit kila sam ya ka kubor ka jing pan em apre u pai lang jong me au blei da duai ru hakani ka por kam tam ya ki ba bon ki chakri ki jong me ki khôn ki jong me ki ba wan ru reng kat bat ki jing pang ki jing sitom ki ba wan ru reng kat ki jing pai ki jing pra ki ba wan ru reng kat bat ki jing khuslai ki jong ki ngidoi au blei hakita ki ba pang ki ba sitom to pen khia ya ki hakani ka sngi haki ba pai ki ba pra ru au blei to ai haki ka jing sok bat haki ba kuslai habat haka jing kuslai jongki haka jing yesem ki jongki to ai hakiru ya ka jing ten ngidoi au blei haka ni ka por gerpang ru nama dau sakri jongme obat don ya ka benta ka ba krau ban sam ya ka kubor ka jing yalap abre upai lang jongme oi bat haki tu ki paralog ki ba song haka ni ka dong bat ka ni ka snong ka jongi ai bil kin yo ngau ya ka tin ka jong me oi mela thau ya kiru hakadur ka jong me hi mela persad mun sem ba em po jong ki namara trai to kren ki bakin kela ka ba mod bakin pai seme bakin ni thuru ya me ba me long unong pen em jong ki idoi au blei ka ni ko por kam tam ya ki khon ki jong me apo ka balang ki khon samla ki long mi ki long pa don sibon ki balat thai ki balalwai ban keu ka yeng ka jong me ki bor ka jong boman ki le don bor ya ka jing em ka jong ki trai ngi duai ka ni ka por to pha ma me yung se ma kho jong me thau thamai ya ka jing em ka jong ki nang ma ki la ban yo ya ka bor ka jong man se ma kho jong me ban keu ru sa ka yeng ka jong me ban sakri ban pendon burom ya me trai kan rat ni butiri ya kan kapor hoi kerpang yu sakri jong me pen gob au blei de kapor pen sle do man sem ba kho jong me baki ai ke baro ki ba mino na ka sentur sakri jong me ai ba kan long ka bor yang i wei pi wei ai ba kan thau thamai ya ka jing em jong i wei pi wei bangilaban em ya ka ban sakri me hadu kabakut ka jing em ka jong i tos ngau au blei ya ka jing khot kar pa du sakri waret jong me nabai ki ningi ngo i dem ban i pan hakar teng utrai bonong penem jong i Yesus Kristus menta bat hal kertaru amen. Ngi penpau ka jing songo ya i dekot komiti balang jong balang Presbyterian Mauro Mr. Idau Khan i balaya lamingi haga jing pule na ka khtin ka jong blei bat ka jing duai u blei nang kur khu ye phi bat ka jing sakri ka jong phi ya ka kam ka jong u ya ka ni ka por pat ngin yo sngo ye ki jing pen bana jong ka balang bat kat banginang sngo ki jing pen bana nga kerpat iki ashes bakin nang pen kre bat daladep ka jing pen bana bakin sngo bhaban wanlam no shakmat iki jing aingo bat hadin kata nga kerpat ye temen besan jongi temen besan A1 sweat ba in sngo bhaban sa pen kentang iki jing aingo ki jongi bat hadin kata ni kerpat eka kwaya jong ka jing seng samla jong ka balang bakan sngo bhaban sa ai ka khubor jong ka jing yalap lingba ka jing ruai kerpang ka ba philapan kre ka jing pen bana ka jing pen kentang jing aingo bat ka jing ruai kerpang ka jing sing yelam ka bakhadu jong ka balang hagani ka tiyo kan long manda ka janmien hakapor san beji ban ngiyai kerpan yepi ki parabngeng ki khon jong ka balang ban subha ban poing segani ka jing sing yelam ka bakhadu e jong ka ni ka snem ka bangin yo hakapor san beji ka program ka long ban yelam ye ka jing sing da ituman mesan PS Kanior Vice Chairman jong ka balang Organist in long i Mr. Balmi Lingdo Nong Pure
Nong yalam jingruai Mr. S. Matalang, nong polis sedang badwai Mr. Rishong Hok Kong Sedam, ngin yo ya kijing penbenala dedon, kijing penkentang kijing aingo di teman besan AS Lingdo, kijing wai kerpang naka choir kijing seng samla, bad inong yalam inlong teman besan bizar hek, ibalong teman besan naga balang lom ksai. Namarba kijing seng yalam kan long hagapor san beji, ke kelas suspension mentah ke janmiat kan long no lai sitting. Tigitu kiba deiban poi sekini ke kelas kin sung bhaban kan mau ba om su saubeji kumbajulong nrei kan long no lai sitting. Program jingi sing ke jingi sing kan thei ba ke jingi sing samla mentah ke singi kinom don jingi sing. Kijing seng jong kabalang lasai kemit singi ningkong sitarik ubnai November ngin yo ya kijing seng duai sedang benai bad revival inong pulis sedang bad duai in long no I miss hershai kongsai hagamit balang lai terik ngin yo sngow ya kawai pat ke subject mit balang ke baong to pai pat pi to pai yaladi na kijing palal jong pi baro Ia kabelasim na ke kitab Ezekiel ke lenong ke bakat pra ke dekot ke balai po halor ke tim ke jingkot se ke jingkela ke bamut inong keren ni kini ke subjek ilong Mr. GL nong lai bar inong pulis sedang badwai imes rihun sisa lingdo nong pure haga sisa jan nriu terik mentau benai kini ke sisa jan ke banwan haga por khatwei bejim step Kandon ka seminar jong kabalang, ka seminar halor kijing hikai song tanrai jong kabalang. Ka program jong kini kalong banyalam ya kini ka seminar dari Memesan PS Karnior Vice Chairman, nong polis dang badwai Mrs. R.L. Pobri, but I resource person Iban ye kijing hikai halor kijing hikai song tanrai in long I pastor jong I Reverend Dendan Siem. Nagabantang kini ke seminar ngila penbek ye ki badai ban wan bani simbanta ban namar bangila ai ki appointment la khamslam ngin pensngo ye kini ki kerteng kum kijing pen kan mau ma pin so bhaban bu jingmut ban pelaj ye gapor ban poi sakani ke seminar haga singsa jahin riu terik haga por khatwei bijin nalor ki dikhat ka committee balang ngila penbejru yai Mr. S Thongni HMCM WL nong pure HB pasa I nong bet W Rani ke Marwen PL nong pure DL kinsi R Kong Sedam banagaliang kejingnya sengken thei kong Jenika Kharsa no kong Jusinian nongrum kong Riban Lapo Bri, kong IT Mai Mauri, kong Krensibon Nong Kenri, kong Emerald Nong Kenri, kong Slina Lingdo Nong Pure, kong Mianlina Lingkoi, kong Prensibon Lingkoi, kong Multiply Pungrop, kong Miss Lina Shooting, kong Munida Shooting, kong Sarmon Maulong, kong Stitch Pungrop, kong Bayamon Nong Pure, kong Blianti Maunai, kong Dublin Sabong, kong Kentiu Mon Walang, kong Jun Maya Kelang, kong Wairimon Sinjoin, kong Jopika Lingdo, kong Banika Pertu, kong Juban Lang Lingdo, kong Diaris Karlingdo, bad ikong Mipli Bahon Rani. Bana kejingi seng samla iba hamar babiang pungrop, balmi nong pure, kambor lang nong kenri, mak jirot, melim ngap, jiswil nong pure, daminot mauri, bantai lang pungrop, kamper kong lam, Eldridge Renja, eban nong rom, arkibor karsano, Henry Warjri, March Bonson, Lingdo Nong Pure, Sambor O'Neill Karsano, Nehemiah Song, Ricardo Nong Pure, Ivinika Nong Pure, One Plishishan CMD, Navisa Nong Sid, Indalam Perto, Yarmon Nong Bet, Marvelous Dunmon, Barakman Renja, Afidolin Nong Light, Bad Ilapdiang Warjri. Kini baro sungbahaban kan mau, ia kesing sajan riu tarik hadwe biji. Hagamit sinsa jan pada kapor jan mit riu siteng in yo igajing sedang duai ibani lam ba pulis sedang badwai Mr. Arkibor Kharsano ban kamat jing duai kalong
Nagamanta ke Sunday School jong kabalang. Haka singu try ke banwan nyo tering kadega World Sunday School Day. Haka ni ke singiru ngin yo hi ya ka kelas riu khot haka por shubho jimen step. Banang ta kajinge seng ke bashibi jimen singi inong kren inlong Reverend Dr. MJ Nyota. Haka por janmit kajinge seng samla kan penlong ya kajinge seng World Sunday School hi bari inong kren ilong teman besan PS Car New York. Ki jing aingo ki ba ngilalum men arpu sauteri in sa ai pat kajing penbana haka ni ketiyo kabanwan. Kabakhado kalong kajing penpau kajing sungongo ya ki volunteers jong kabalang ki balai rap ya ki kam jong kabalang hauni ubnai Oktober barok shibnai haka bale ya ka thermal scanning sanitize bat banthok kerteng ya ki bawan sigi jing seng. Ngiban pau ke jing sungongo na kabanta ke jing rap ke jong pi ki samla ye kini ki kam banado kani kan nyo tari ngila penbet de ki weipan ki samla ki ban sim ya kani kabanta kubli sibon na kabanta ki eki baro ki pi ai ye ke jing sakri na kabanta ke kam ke jong ublei kini ki long ki jing penbra. Tengini beli hajing duai. Au beli ubelong kupa jangi ubah beneng. Keburom kejingero bat kejingu ngiai tang syami bat syamihi nama rolong beli ubanyo ye kejingero bat kejingu hak bakli tam ngiai nguru yemi kukenrat ia kena kesengi, kabakrau, kabakentang, kabami melabu yengi iwe kibanget, ban mani, ban syakri, ia kakerteng kabaim kajangme. Barkam kerpang kutrai, kena kesengi utrai, kabangi kum kabalang, iyo ban beteng, ya kajing sengelap, jong kena katayu. Bajong kena kesenam. Idap daga jingkmen kabakrau ku trai namar me penyo yengi kum kabalang ha kena kesenam. Ha kabangyo ban yalap ye kaktin kabaim kajame. Nagabanta jongi iwe pi iwe kibangilong kinong pop kibakrau tam. Ni aingo ikajing dorkat kajame. Ya kini katayo hibarok syutayo, kam kerpang kutrai ki syakri ki bakordor ki jame, ki belayo ban penbenah, ya ke kubor jong ke jingit, bat ke kubor jong ke jingpenem bat ngit skam kutrai, shibun ki mensim ki bakordor, ki lawan ban IT temai hame, bat ngida duai kutrai ya ki, bat skam ya ki. Bat bekla ban yaine hakajing it ba kajing sumar kajang me try idon ruhan kapor ban syakri yame hakan kapor dakini kajing ai ki berit ki jong iku try ki bawan nakakhet kajing isnei kajang me lingba ki kam ki jam ki ban kerku yengi shimet kini kajing ai ngo ki bawan lam han kapor ku try ki long ki berit banir jor ike jingkerku ki babon sertap ki bamelet he kajing im gajangi ngidiwai bamen isnei ban penkut ban penketang yaki haswa bakabalang kan ya ban penankam nagam ta kaburam kajame kerku ike kiti barok ki blano syakani kajing aingo ho ki weru ki bamla ban ai hakan kapor yaki ru trai tu kerku bamen kerku ru iki kam ki jam ki jangki nakasngi syakasngi Kamtam kerku kutrai, ia kejinglong mensim kejongki kutrai. Bakilap nang roy nang san, nakapor, syakapor. Idon ruhani kapor kutrai banduai kerpang, nakamtau syakri bakordor jongme, Reverend BRL Maulong kutrai. Ia kabame
Melapan boy hakne ka jaka hakabarang ka jong ikut rai. Basa sifang por kut rai in sa yeng nakne ka jaka ka bakantang ka jong me. Ngidawai kut rai ngitep scam bawel pen snow bawel pen shon hakadok nut ka jong ikut rai yak ta ka kubor ka balong ka jingerap bar ka ban kren iki dok nut ki mensim ki jongi ki badon hakne ka yeng sop jong kan ke yeng ka bagantang ka jame baru iki wei pat ki badon haki yeng ki sem ki jongi ki bangla ban pen poi ka kubor jong ka jipun ling ba ki tendang pen sawa ngi wai ba menis nei lo shakri jame ko trai pen kerpang yu pen kertang yu pen kubor yu do men sim ko jame baka wei ka benta ka ban ya ban sam ka ban mino na ka sentur ka jo ko trai Kandalong kasi pen scam, bat kasi pajanay, nakaket kasi isnay kajame. Iwan doy nakapor, banduay kerpang, ikikun samla jika balang kutray. Kibla pen kre, ila de, nakamataban ay, kakubor, jingilap, lingba ka jingruay, kajangki. Ngiduay ba isnay, yaki iwe piwe. Baka da ka jingruay, kikwen yalap hagan kapor. Kinruay na do kadonur, kamansim, kajangki kutray. Barkat pen kendo iru yang iwe piwe ki badon hakna ki yeng kap kantang jome baruk bias ngo ya ka kubor jingelap ne baka jingrai ni IT ka por bang sa hakik sang tiblei ki jome yalam yang idu mensim ku jome ai bagan yo I ka ding pna ka jome ko trai bahak bakut jong kani ka kubor baka ki jing yeseng ka jongi ngin mi nang ni kum kita kibla syam Themai ka jing em ka jame bat mi ujisu bat ni amat ka jing shaman sim ka bat themai ka ban pla yang ikut rai bigla ban ya yang ka sla jo khndo da ka jing it ba ngi bat ka jing lam ka jame sngo atrai ni ka kerpat han ka por ha ka kerteng ujisu ngaduai bat ngapan ni baro amen. Senya om izin kermen hanta on dahabakas dan jingsha ham takalong kasta pernah ukasta ba pernah tung inyaro you play don bor jongi Bor halakasni Bentem my bor To bentem my bor To berkatya kadang don bor Laka jinge To ben syong nong rem To piang temayu nong ben my bor, to bentem my bor, ya lamen sim tungin ken kor, la ki jing ki len shop yani, bentem my bor man kasni. O kipukni kislo nota. Hang tatang marway klem yo isu ya ka pertay klem yo isu pertay di ane yami kitab nyang temai o kilalong jing ta temai ben temai bor to ben temai bor To berkatya kadang don por Laka jinge To pen syong nong rem To
น้องเป็นเองเป็นทำไมบดตัวเป็นทำไมบดอย่าลามันสิดูเงินแค่ก่อนลากี่จริงกี่เล่นชอบอย่างนี้เป็นทำไมบดมันกาสีSu ulong Jeng mi kelas pernah Su ulong rumah siang lah Dan pentemai botapnya Let bahati lot mentatang hau Dabur bertemai ungerku Bertemai bor Tuk bertemai bor Tuk berkat ya kadang don por Laka jingget Tuk ben syong nong ren Tuk yang temai yu nong penเป็นทำไมบดตัวเป็นทำไมบดอย่าลามันสิบตัวเงินแค่ก่อนลากี่จริงกี่เล่นชอบอย่างนี้เป็นทำไมบดมันกาสี Ngi penpau ke jing songo e ke kuaya jong ke jing seng samla jong ke balang ke bala ai ke tu ke jing ruai kerpang ke jing ruai yalap apading jangi bangin yo mat e ke jing penthamai bor ke jong ble ke jing em ke jangi ban nganget ke neka jing ruai kala long lupa ke jing yalap e ngilang baro ki badon hapo ke jing sop jong ke yeng mani bat kumju ro ki bayo asngau ling bagi tendong jing sawa ki badon shabar jong ke yeng mani Ubleu nang kerkhuya phi bare ke jing shakri ka ba koridor ka jang phi ya ka kam ka jang o ngi pen pau ka jing songo ru ya ke bledon benta ha ka jing lum ya ke jing aingo bare ka jing pen ketang ya ke jing aingo bare ka jing pen bana ya ki kam jo ka balang ubleu nang kerkhuya phi bare ka jing shakri ka ba koridor ka jang phi bat namar bangan sa ai tino e ka por ka basa ha i Pastor jangi balong dong yalap kum ka balang ipan pau ka jing songo ro ya i organist Mr. Balmi Lingdo nong pure nong yalam jing ruai i Mr. B Warjri bat kum ju ro ya baro ke bedon benta ha ka jing pen bit pen biang ka ni ka jing seng bat ha ka ni ka tayo hi jong ka jing seng yalap ublei to nang kor khu ye phi bare ka jing shakri ka ba koridor ka jong phi Tiada kini kepor ngadap dah kejing kemen ban penitu ia pastori jangi ibalong undang yalap haga ni kepor nok paisngi Reverend BRL Maulong ibalong u pastor jongka Paryong Presbytery District Paryong Balang Presbyterian Paryong bat ila long tengru u chairman jongka GSeng Samla KJP Sinod Sepngi Hagasnem Arajar Katsan. I pastori jangi iwan rengkat bat i kong BW Banet mairu idei iba kitkam aga jia sengentai bat ila longru i chairperson jong jia sengentai KJP Sinod Sepngi hakipor kiba menshua. Hagabalang jangi Pinito i pastor BRL Maulong namar ilawan mencem snem hakawai ni kijing seng he pilaban ong hangno ngam kan mau iwan haka YouTube channel jong balang kadeka revival Sunday arajar arpau ten re ka to ko por ngim pat yo lat ban long jing seng pat ba ya ki wei ki benta jong jing seng ngila record hayeng mane bat ngila pen iling ba ka YouTube re ka khubor i pastor ila record haka Balang Presbyterian Nongdong
bat isa pha shane bat isa pen mi pat nakabalang kajongi te pastor ngi so comment ba omtang bingile i pia YouTube menchem snem rengi sngongo ba kani ka snem pila pediang banwan kumunong yalap ha kani ka jingeseng yalap jongka balang kumbanshu penken mau ki para bangen bat bani thu i pastor ha ka balang mauro ngin da pelong jingeseng yalap Shita Yoshua kapor naduk hat praterik adu arpulaitrek Oktober ngiladon katayo jong ki jingeseng duai bat man kami ngiwan ban duai nakabenta ki jingeseng yalap bat ong no pastor ngila duai nakabenta jong pi ba ubleun ai bore pi bat nang ta naduk ka arpusantrik sinengkong haduk menen lai pautrek ngiladon ka ki jingeseng yalap boro shita yo hakiwe snem ngi julet shigi dong ba per jong ka shnong mauro Nrei hakani ka snempat namar ki jing per king jong ki jing ke bengi kendo menta ngi penlong be hayeng bani kini ki jing seng ki lalong ka jing ker khu ki ba kraw yangi bat nginget hakani ka poru ubleu don ban kren lingba jongi I pastori long men jonga haga jing shakri ka kam ka jong ublei bat hakini ki khendiat snem ngi lanang ya ngila ya jan ngila ya phone bat ngi aingo yu blei bengi yo ban selok men sim shibun ki Bat ngenget I pastor in dawanra ay kata hapadeng jongi kan long shisha ka jingker ku ka bakraw. Para bangit beet siya engan ong tang si kentin suaban ay ka por siya hakaway ni ki jingeseng bangalit kam si ki tain kendong sa tain West Khasi Hills. Utaw tumen basan bayalam ya ka jingeseng uyi ki pat baro ki balasyong hangta ka jakaplang uang pastor kini di glang brot jong utray kila tangan te pastor Basano yaki ngakwa ba nang kumjo ipi pastor kini gidi gilang brot jong utray hagabenta ka ba shalor jo ka yeng mani hagabenta ka ba shapo lingba ka teka core camera bat ru lingba ka YouTube channel jong ka balang to besai ki pastor nagaktien ke jong blay ki don ru ki lok ki ba ki bala ban yo sngo lingba kini ki tendong jing pansawa pila ngap ke jing seng ke jongi nadu menne pila ngap ke jing seng ya la broshita yo ngikerpat sa sisin lapidon hangno bapin ay ka por ka bakordor ka jongpi ban snap ika kubor ka jingyalap nagaktien ka jong blay te kumtangin irway ka jingruay ka balay spa katsaw barhadin ka ni nga ay ka por ka basa hadu ka bakod hay pastori jongi Reverend BRL Maulong dono jonga lakatungit temple jong me ay kanlong hapo hangne ko try Jisu hadu bomju ko to shong jing don jong me kan yai long jing khawai ba ka jing ruai ka ba laispa khat sao Don hu chong galaka tongin temple John me I can long hapo ha ni ku try Jisu hadu bam to go to shong jing don jong me jing don jong me kan yai long jing kawai pa jing don jong me jing don jong me kan yai long jing kawai pa tang shi por ban yo ya selom tang shi por ban besami hajasin kalong kam kordon ya ki jing so pa bambe ngan ai barong ngan ai barong tang ban yo ya long ban mi ngan ai barong ngan ai barong tang
long ban mi tu puta ya ki ken cheri tu pen la yang sim hi ngalata ban song ha cheng dum atu wan cheng shai kasni ha ka cheng shai ha ka cheng shai men sim jo nga kas ngohun ha ka cheng shai ha ka cheng shai men sim jo nga kas ngohun. I pastor lendans i balong u pastor in charge jong kabalang presbyterian hang niha mauro i balong unong yalam jong kani ka jeseng yalap jong kabalang i temen basan karsokno temen basan karnayor temen basan lingdo i temen basan wanswet bat itemen basan lamare ibom don rengkat bat ngi hagani kajing syakri blai nagi daw kajing don kam jong i bi im don hasnong kidkhot jong ka komiti balang barok ki badon hagani ka por ki long keme ki long kpa bat ki khon samla ki ban long ka lawai ka ba pernai jong ka himaba ka jong Emmanuel kibayakit ya ba ya ka kam ka jong kanrat naduk kani ka por ka bidang samla bat pin salong ki rishot bat ki paya ki bas kem jong ka balang ha ki por ki bansawan nga ai khublei i ya phi baro ha kani ka sngi naga benta kani ka jing yaseng yalap ha ka kerteng ka bathiang tam bat ka badon bor tam ka jong utrai ba unong pen em jongi u Jesu Christ ya phi baro bat ai ba ka jing ai khublei jonga ka long ka jingsuk ka ba palat ya ka jing sempang ka jong ublei kan ri jai jai ya ki do not bat ki men sim jong phi how Christ Jesu bat ai ba u Christ u balong u khle jong ka balang utrai jong ka kam ulong ukhle jong kirempei yang Kristan jongi baro hapo jong ka balang pastor khuble sibun ya ki kentien pediang sngom ha jong pi bat ka balang yangi ngadon hang ni ko maloi pastor ikime jong ki khon bar uwei ukhon ubuan ye lang wan lambat kani ka por kabalang mauro nakapor siya kapor kajupenyo benta yanga hai kejing syakri belai lagalong ha kaji eseng samla lagalong ki program jong kabalang man kapor hijukan mau yanga khublai sibun ya kajing ai benta lem jong pi bat kerpang ha kani kesngi kabalong kasngi ban penher ya ka khubor jong kajing alap kajong utrai jong yu Jesu Christ ubalong uno pen em ba ye jongi ngawan ra kajing ai khublei ya philang barok naga yeng jongi bat naga district Paryong kabangang along pastor in charge hang tai
ia pilang akan ikapor. Habang apet ia ke program jong kani ke JSN yalap kabala long nadu kani ke tayo barok si tayo kumbala pensyai di pastor. Bat ke JSN duai kabala lek hakatai gawe ke tayo. Bat habang apet ia kani ke program kani ke sengi ke menta kalong. Baka juk ke kerteng. Ban yalap menta kani ke JSN. Bat ke juk ke kerteng. Ban yalap sibet ke JSN ke menjanmit. Ban mar kata pintip kalong baka kerteng ke jonga kalong bishar remdor lingdok maulong. Baru ban keren sibet par udai bishar hek teman besan. Tinggi sungu kemen sibun iong teman besan menne bang idang syongkai hang tah yeng iong ke ke jing peniat ke jong ublai ngimla ban tip bau khot i kinong keren da kinong bishar. Kani ke program ke jong ublai ngin pediang ya ka ai baga kubor kabala yalap barok si tayo leng bagi nong yalap bat hagani kesngi kan long ka jing kersiu thia kan long ka jing mentoy naga bantagi khon jong kabalang hi barok kawe kabenta jong ka jing yalap hagani kapor ngashim naga gospel katkum uyo anis. Ka gospel kat kum uyo anis. Kalenong kaba khat ar. Ka khot kaba arpau. Ka khot kaba arpau ter. Ngin sya skor ya kaktin ka jong ublay. La donru ki Greek na pdeng kita ki bayawan kiu. Bakin yamani belai hakata ka jingkawai niam. Kini kilayawan namar kata. Hau Philip. Ubana Bethsaida. Ha Galilaya. Bat kilaya kerpat ya kidaya ong. Ko kenrat. Ngia kuat. Banyo yau Jisu. Philip ulawan bat ulaya thu hawa Andrew. Teu Andrew pat bat Philip kilaya thu hau Jisu. Ublay kerhu. Ya gani ke jingpule na gani ke ktin ke jong ublay. Bat hagabangin lej syaprang ban syakri ublay. Leng bagani ke kubor hagani ke janmit. Ngin lej da ke sur jong ke jing duai leng bagani ke sur jing ruai ke bangini sim bentalang hagani ke por. Ngin yang lang ngin ruai ka jing ruai ka sanspa kendai puwei ka batang sidukot. Ngin yang lang ka ni ka por barok nga kerpat ngin ruai ka ni ka jing ruai bahari ka tangin sayo ka jing duai bat ngin sa sya skor ka ketin ka jong ublay to ngin yang lang barok. Tuan men simba kut hanga Rung hapo kado nujonga Tupen kuy parki pop jonga Syongsa hapo jonga Amen sim bakut jingkular tu yasel lahapo jonga tu pensyat boryanga baswai ngan yeng ngan yat bane Amen sim bakut jingkular tu yasel lahapo jonga tu pensyat boryanga baswai ngan yeng ngan yat bat me
bat bang idang yang lang tu ini duai. Hame batang hame ablay ngiwan hakani kapor leng baga kerteng ka ba em ka ba donbor ka ba tiang tam ka jong unong pan em jong yu Jesus Christ ubalong galenti ka jing em bat ka jing sisa yangi syame ko pa ba it habang yo ya kani ka lat bantai ya kani ka duan jong ka jing mani jongi leng baga jing seng yalap jong ka balang Presbyterian Mauro hangni try yarap yalam yangi ra yang ikut rai syaka kamera kebahaneng ke jong me pensle yang ikut rai barok lang daga boru mensim bako jong me pen kendo yang isya bangga pop ka hok bat ka jing bisar jong me ablay mangila ban pai no nakatagalenti bomman bat mangila ban pai syaka ding pna jong me ko jisu haga ban naga ding pna jong me ngin yo snyo ngin yo ban mat ya ka snam ka jong me ka batut halor jongi ngida duai ko kenran bai hapdeng ki jing jong ka jing em ka jongi ablay henry memshim la ino man ka wai ka senjam man ka wai ka klip mat jong ka jing em jongi don kiram pe yin ki ba mat ye ki thang jong ka mara atrai bai don ki ba jau mat don ko try ki ba da sngosi adu kata-kata henry ko try bai ki yo sngew ya ka jing don ka bor men sim jong ma ki tu da kerku ko try la ka jong ka balang kerku yo pastor kerku ye kitemen basan kerku ye ki khot komiti balang ai kenang ya na ka bor sya ka bor ha ka jing tray ya ka kambat ka mission ka jong ma ka malasania halor jong ki bat hangilang baro aduai ko trabi ya ka ni ka por men pensat bor yalau jong syakri bom don ko try rei ka ka jing pen kre jong u ablay kan long da ka bor bom judo no jong me naga benta bagi kon jong me kin yo mat ye ka jing kerku ha ka jing em jong ki pediang ye ka jing duai jong i ablay map ye ki ringkang jong i ha ka kerteng ka jong jisu ngi duai amen suhaban syong ke para bangai bayi how try Jisu ngilong ki baladon bok tan ban ong bayangi lathit daka dorba kasnam ka jong try Jisu halor jong ka dingpna ka baula siu ya ka kuna naga benta ban pelat siliang yangi ki khon ki jong ublay ni don hapdeng kini kisngi ki ba than jong ka jing em jong i bat ka benta naga ktien ka jong ublay ka ba ngala pule mentan bat ka phang pdeng jong ka jing elap akani ka por ka long ye kini ki kentien ki ba kini ki nong Greek haba ki wan sya kata ka jing seng khawainiam ka ba ki jupen long kat kum ka jing wat bania kalong baksat penlong ye kani ka jing khawai niam jong ki jiu nado ka khat san tarik hado bunai hado arfu ar tarik ki jong bunai nisan ka bemot ubnai prem ki jiu penlong ye kani ka jing khawai niam jong ka jing lat bat kini ki Greek ki juan syakata ka jiaseng bat haba ki wan syakani ka jiaseng laong begini kimdei kita ki Greek ki ba syong hang ta Efesos Henry kidei kita ki original Greek ki baudon hapo Greece ha Athens bat kini ki lawan syakani ka jing seng khawainiam jong ka jing lai bat kumta bagi lawan syakani ka jia seng kila yo Philip ki tip yo u nomor baga kerteng Philip kadai ka kerteng jong ki nong Greek ki kham sngo jan ban lek show briu uba ka kerteng jong u kadai ka kerteng na ka snong jong ki bat haba kila lek show ni u Philip kila ong hagane kadkhot kaba
arpaway kada khot ka ba arpaway kila ong kumne ko kenrat ong gini ki Greek yau niu Philip ngi kwa ban yo i yau Jisu ko kenrat ngi kwa ban yo i yau Jisu haba nga perhat ia gani ka benta hagani ka benta jong ka lamprang ka long bu try Jisu hakata ka por ulas dang ban penpau ya ki kentin ki bakado haka ministry ka jong u syaki kon Israel lengba ka gospel ka jong u Yohanes ki kentin shongsbai ki kentin pira ki jong u try Jisu ki lalong ki kentin ki bakado lengba ka gospel ka jong u Yohanes Tiada mar kata laong bagini ki Greek ki bawan siya ka jesang kawai niam jong ka jinglat. Kim sim day kita ki Greek ki ba lalong haganiam hi Jew. Bat laong ba kim day ru kita ki ba hiar pateng nau sopet jong u Abraham. Henry ki lawan siya ka jesang. Ladap hinpek haga city ki jong Paul si ki nong Rome. Kalau nong bani kong kedekot ke makan rio, kabatai siapang gini kibriu. Laong begini kim day ki Jew ki basyong ha Greece. Henry ki Greek kita ki original hi. Haga baga jing shisha ka jing em jongki, bat ka jing ngai tenrai jongki kamta mengi tep ba, ha Efesos kadon kita ka blai Diana ka paunam ba, bat ka jing ngai jongki kam sim don jing mentoi, ha kata ka jing em jongki. Ya ka jinget ke barem ka bagi jumani haga jinget jongki Greek ki ong ila persang ban mani blai nrai ngim sngo tho kalong bangi mani haga jing matla ngim tip ya kata ka jing mani yo blai ubakumno upol ong ye ka benta ketin blai ong pia mani yo blai ba phemi tho Kini ki Greek ru ki bawan sekali kajing kawai niam ki yamani yau tau blai bat kim sngo don kajing mentoi ban syakri yau blai ha kata kajing bom sngo tho jongki ti kumta kilawan sya kata kajing kawai niam namar ba kitip ba haga por per em bat hanu benai nisan hagini ki tarik kajudon kajing kawai niam jong kajing lat haga ba ujisu uju peniat ya kata kajing kawai niam Bat kila yawan kenang siya kani kajaka kalong bakin yo ya kajing ya mani ya kajing ya seng kajing syakri blai bat kajing kawai niam compare lagi don hakano kabenta hanrei ki kwa banwan siya kata kajaka jong kajing syakri blai kalong bagi kwa ban yo i yau Jisu ki kwa ban ya shem yau Jisu ki kwa ban ya kendo yau markhmat bara bagi kwa ban ya kendo yau tra Jisu ki kwa ban mat ya ki ba kham khrao ha ka je dai jongki badu blai ha ba ki la kendo yau Jisu bat ya ki hikai jong u kin yo ban pediang maki para banget bayi ha bangi pek ya kena ka benta Kiriu krau bat kiriu start ki ba paunam tam ha ka perthai ngila banong ya kita ki philosopher ki ba krau tam jong ka perthai ki dai na kari Greek mo pastor ki jong Aristotle ki jong Plato ki jong Socrates ki dai ki ba langam ha ka philosophy jong ki bat ki dai ki ba start tam ha ka perthai ha ka por bat shwa ka por ka jong Jisu Henry kat kita ki start jong ka hima Greece. Haga jia day ka baka jaman sim ki long sudah batli. Kini ki Greek ha baki wan ban yo i yo ki kwa ban yo i yo Jisu ngas ngau banong bayaki imat ha kata ka por kala tap kala telep da ka jing start ka bakan ja perthai. Latap bala telep yaki da kajing start ka bakan perthai ka filosofi ka harukom
kabala trekam maka jing em jongki bat kim yo i ki ai baro henrei ke perkhat baik tang ya kata ke filosofi baki ki perkhat leng baka jing hikai jong kita ki filosofer ki department jongki ki bastat henrei kata ka jing start ka jongki ka baki don kam sim ai jing mentoy ya ka jing em jongki ka bahapo namar kalong ka bathli bat ka basudah. Para bangit bayi ikon ki jong ublay. Ni em hagan ka juk jong ka jing start jong ka science bat ka teknologi. Bat bagani ka jing start ka menta ka bangiyo hakikiti ki jongi ka tap mat la ya ki khmat ki bakan zaman sim ki jongi. Ya hasurok ru lembuk ya ki brio namar bala tap mat la ka jing start bakan ja perthai. Mjio i yano habaya hasurok. Namar baki bat ya lagi jong ki kor ki machine jong ki hakikti bat ki bo ki skor kim yo i yano ki brio ki sngi ki bamenta la tap mat la para bangait bayi ki kon ki jong ublay ki Greek hakata ka por ki mat ya ka jing start kamdai ka jing start ka bakum gani ka bangi yo kabu mangi hakini ki sngi ki bamenta. Bat namar kata haga bakum kani kapor habala tap matla yangi daki ki bakenja perthai bat kata ka jing long jing em bakan zaman sim jongi kalanang hiar arsut bat teng sngew kumbala thli kala terkhong kala suai bat teng para bangit baik banya doai lang hayeng si yeng ru mjiyo por ngidon lagi jong ki timing hayeng jongi hakirem pe yeng ki jongi banya bu ye ka jing duai men mit men step mdon por namar bangi don lagi jong ki program ki bangi adap schedule ya kita ki program ki jongi. Habangi pek bahai kini ka juk ke jongi ke pementa. Ngilingkot ke jinglong karen yang jongi ke bakan zaman sim. Ngim yoi bat bun sin ngiong bagi jing syakri blai jongi ki long jing syakri blai ki ba matla. Bateng bangi ongru bagi jing mani blai jongi ki jing duai ki jongi ki bangi penher ngisngau batang hang teh hasat ru kim kiu syu. Bat bangi ongru bagi jing syakri blai jongi hakini ki sngi ki long ki jing syakri blai ki bangi pendep tang ye ke program. Aingu yo blai nado ubenai April jong kani ke snem. Haduk mentang adang yo kani pastor ke jing seng ke bahe bani sim mentang. Ngim juyo syuk ki seng bahe kum ki seng ha ki seng yalap bani sim benta ha ki balang ki jongi henre ublai jongi utep ba uyoi ye ki jingmut ba ki jing perkhat jongi habawan lin shop ki jing ki babon kumbarwai ki kon samla menne habawan ling shop kani ka jingpang covid khat khandai ngisngeu bala tap matla ya ka jing em jongi bat ki don ki long ying ki bahapo ka balang hang ni ha mauro ki basngeu bat ban keli shano ablay medon habala dei bandu no ye email lani ye ipa lani ye email i ling ba ka jing wan shop jong ka ni ka knyang jingpang
ngis ngeu bo ublei ula jengai nangi ban ngis ngeu bagi kemat jongi ngim yo isu yanu hakabakum kata kapor ngakwa ban yathu ya pi ya ka ei ka bangamat halaka jong ka ying tak diat kata yo ka bakhat do jong ubnai Julai jong kani ka snem unmen jonga uwe ubala sitom borok si snem naka jing ur jong u umla ban yat umla ban khi khle ban thia ru habbat dagi khon ban khle na ka jing thia ru habbat dagi khon ban pan yat ru hab yat dagi tuki cross hau benai Julai jong ka ar pusau terek ka singi satjan inmen jonga ibayong khle haslong hajayau Saint Joseph Isa bat hakata borok sitayo ibayong khle ila jem bayong khle don sakajing shit met hadin nang takawan sakajing sitom hakajing sitom ye ka kepo ka jong i nganga don sia pastoriat bakayeng ka sem sethi hakapor sau siteng ki phon ki khon persa na sini ki basa hajayau la dom ki ong yang makna isitom jur bat mentangin rakno sa hospital ngong kit sa hospital ngan sawan manga nda kilami nang ta gila pentep ngami nang sina sinong paryong riu baje janmiet marwe ngami bali kimi gi khoni ong sale kumno ban e ga yem long pin hap lek marwe ngaong pastor da jing flash men sim ngongan lek ringkat baru jisu nganom septing ngan syong ringkat bau jisu hakakali bat hadu hospital ngongan rong ringkat bau jisu la dengan dai ban amit i ngapoi selong prabaje ngatang supaya po hospital ong itai nurse nga yong pilakat no snem pin amit mapingong ho pilakat no snem ngong san pusan snem yong mlong syu kibala san po snem sya jrong mlong syu ban amit lade ban ap iginong pang kibayo igini kajing pang tingong don breu yong ni parau don hang ni ngong ni sisen arbanai ule check up yele des Guwahati ti yong pim don breu syu ngong em yong piladep injection ong ladep first dose ti doktor ki yetu doktor selem no syak lah syak kai mum don brio bepli hakata kesajaan la penrungi i hapok ka covid ward kendai baji borok simit itia suk dan rei ngangas ngo artatin nomor bila tlot palat kadur kala ali ka jong i kam don syuk kesnam ru ngalas ngo artatin ndala khe ka sonde men step wa ipek mat ibhabrio ite hinmen jonga daladap hakapor khandai siteng phon utau khon jong tau men ubala sitom borok sisnem wo yanga ai pakhna ipa isitom jur bat la artatin imring men sim syu tang bai dang saat tingong salek kumno ko khon to ya pek kat kabaja ka balong ngangam long mi syu nang nino hospital ladep nang ta sa sipang layo jing tep ba don syu tau men markum tahi kila penbek ban tep no akas ngi monde yau tahun men ita in men hospital ban ya thu rumlong ban nom ya thu rumlong ban akas ngi monde men step mas khitia yo yang nga pho sniu nen miet bau tau para un men jongau para jong i ula khlat ngas penhuni i ngkala dei bat kin tep men takas ngi borok sisngi isu ileng a tang bai bahabriu isyat iklan ila ban keren ila ban itu kana la ai oksigen i hagapor khatwei baji ki wan ki doktor ki ongin ano da oksigen ka bakham klan namar ba kala tlot palat ka oksigen ite hin men jonga tela le kumta bat le kumta yong las ngusting kom ring kom herman sem jong i jan miet yong la pen khi nek sengkai la sedang ban ra kum tu sejrong da bathia yong las ngusting hadu kata-kata bat kata kamiet mondi bersimit itia suk tia san men step akapor khandai siteng i ot ilen nyar hang ta ke jing seng akata hospital ke tom jong i khot ya kerteng jong alaisin bat hadin bila khot ya kerteng jong alaisin i pertai ya kerteng ke jong trai jisu yong ko jisu to wan ya rap ya ngala klet i ke jing pang ka baya bet ke jing kata ke jing pang ko bet ngalek ban kedup ya i hang ta
Bada bangalek ban kedop i tang supen kot ya kata kentien ke bong ko Jisu to ya rap yang markum ta wanu Jisu shemno ya kamen sem jong isu jem hang ta wan ki doktor wan ki nos ki phak mi yang sabar ngong ngammi ha ka bukum kan ka por ngammi ngayang kejat jing thia isu pek yang ai pu samke kum tahi ikhlat no Monday tep yo men senrang Tuesday khlat kan men kan thai ngas ngeu ban ong baki khmat jonga ngam yu isu yanu yanoro la dum ka beneng la dum ka khendeu ngadon marwei hang ta hospital msyak ban rong yanu yanu ngatip ha pia tip hai ka bakum kata ngong along u pastor ngas ngeu ha ka jinglong pastor kat ka bangile ngas ngeu ka biang bek I pastor lendan ba iet bengi jiopon idon hospital apreng kitu gipor ngia duai ngia kersian man ka mit man ka step ngi duai na ka banta jong I bat ngas ngeu bangi long ki pastor nrei ngong haladi ngamlong ka jing em bat utrai Jisu bat ublei hakaling hokti jong u ya ka jing em jong I bat ha bakom kata ka por banga perhat ya lade bat kajing ja jong kajing khlak nok kin men ngayu I ya kajing syai ka ba phalang ngayu I ya Jisu hakarukom ka ba wong kajing em jong pi kajing em jong barok kadai hakaling hok ti jonga sok ma pi kemen ma pi mjulai lai ngalawan ya rap ila laj na kajing pang kajing sitom para bangit bayi kata kalong kajing itu semen sem jongai kajing ja ka bangamat hayeng myora hayeng ye tahin men direct na hospital Robert Shalomali ni tep ngale niam hi marwei haka kamera ka bada pentia ye suaban ra na hospital Shalom jing tep nrehe bang yu I yo Jisu bat ngada kwa ban yo I ban ya shem yo umar khmat ngasem ya kajing tengen ngamat ya ka bor ka bapla ka jong blai ha ka bakum kata ka jingja para bangai bayi ki khon jong ka balang mauro ki balamat ya kani ka jingja ka jing one shop jong kani ka jing pangklam ka balade bandu no ya ka bayi ki bathon ha kani ka klip man ngong tongin ong kumba ong kini ki Greek ni kwa ban yo I yo Jisu Ngi kwa ban Yashem yo Jisu ngi kwa ban mat ya ka jing em ka bakar hai leng ba ka jing pentengan ka jong men siam bakhoj bat ka bor ka jong ublai uban jerong uba bat hakaleng hok ti blai jong u ya ki do not bat ikemen siam jong I usakayos uba barok pia tep lot sapang jong u pila puli ya ka jinglong ya ki kam ya ki barok uni haka khlep mat ka bakhadu wong ngakwa ban yu iyo Jisu ngakwa ban yu iyo Jisu mar barok kila ya be yo Jisu ki pat ba usakayos ru wong ngakwa ban yu iyo Jisu ukiu hauding bakin zaman sim baraba ukiu hauding bakin zaman sim mdei tang bau yo I yo Jisu uya shem yo Jisu umat yo Jisu bat updiang sngop ha yo Jisu hakayeng jong u bat ukelalong ubriu balayok pdiang yigi jingkerku para bangit bayi ublai ukhot yangi ukhot ya pi ki badon ki jingket ki bakhia ki baharukom ka jing em jong pi ya ka ba manga I pastor ki teman basan ngila banom tip ya ki jingket ki bakhia ki jong pi simet lani ha ka long yeng ka long sem jong pi ublai ubayo ilot ublai ubatep lot ukmi nala ka jong ka khet beneng ka jong u Naba uong ngalong ublay ubom juyo thia lemni ublay ubom jusam thia ngayo ilot dia ki jing e ki jingket bakhia
Ia ki jinglen shop jong ka eryong ka basneu. Hagi di kisngi ki mementa. Baru bleu khot yang ngiru. Bangin ya Shem. Yau Jisu. Ubarti mayos. Unongkrong bamatla harut jong ka surok ba Jericho. Habagi senran gila lej siau. Kae me kwa bamehlah kata-kata. Wong bangan yo imat. Bat bangan yo imat. Bat hadin bala le ki kamba ki jong utrai Jisu yau ni Barti mayos. Ula penpej iki khmat jong u. Bat kabaning kong kalong bau yo i yau Jisu. U yo i yau Jisu. Kum ki khon ki bala sius pa ki jong utrai. Ki khon ki bala mat ya ka jing ej ba jong ublai. Ki bangi ong yela dia bangi long ki Kristan. Kat nungut na pedeng jongi ki bala yu i yau Jisu. Kat nungut na pedeng jongi ki bala Shem markhmat baru try. Ka arah jaran reu ka di kesenem ka babun bha ki samla bar ki hep ki baret ki yo i markhmat yau try Jisu. Kia Shem yo try Jisu hakajing yo i ke jongki. Kabangala banong wat mangi ki pastor ki man pesan ngimla ban yo i. Ya ka bakum kata ka jingja ka bakini ki kon samla ki hep ki baret ki mat bagi ong yo i yo Jisu. Don mo na pedeng jongi ki bompat yo i. Ki bompat mat. Ki bompat ye Shem. Ki bompat kenduk bau try Jisu. Haga ketien ke jong ublay ngitip. Ngiyo isi bon bagi syakri bagi breu ki jong ublay. Ki bala yo i yau try. Ki bala mat ye u. Ki bala ye Shem ye u. U Isaya akal nong ke beningkong. Akal nong ban reu ke dekot ke beningkong uong. Ngala yo i yau try. Bar uang habang ala yo i yo try ngapet yela dia uang ngalong ubri ubat nget kermiang sentur baru ni upai lang ubadon lang hang niru ubat nget ker jinglong jing em jongki baru uang kata kapor kordet yang ngan sayap no ong Isaya habau yo i yo try kordet yang habang yo i yo try ngayo i lagi jongki pop. Bat hagani kelenong ke bahan reu u Isaya umat ya ke revival. Kajing mat jong u ya ke revival haduk bu doong ngahang ni topha yang Kisenran jong utrai Jisu kila yo i ya u. Hadin kajing mipat ke jong u na ulum jing tep. Kila yo i yo try Jisu bat kerpang ka long kemi ka Mary Magdala ka bala yo i nang kong yo try Jisu kala lej ban benaru sya ka pertei bat sya kisenran ki jong Jisu bakala yo i yo Jisu rengkat bat ki dak jong ki prek agi kti bat ki kejat jong u Thomas ulayo ban kta ya ka met ke jong try Jisu Ulabu ia kesimpriati jong u haga krung kabadon ke jaka ka jingmong. Yohanes haga deulen nong hapo Patmos uong. Haga kitab jing pen pau kal nong beningkong ka dekot ka bakat nye uong. Ngalayo i yau. Ngalayo i yau. Di para banget bayet. Ublayu khot yang ni. Bangin yo i yo try Jisu. Ngin ya Shem yo. Bara bangi ya Shem ngi yo i yo try Jisu. Ulong shisha. Uta ublay ujongi. Ublay uba em na bom jiukot sa bom jiukot. Bara bangi yo i yo try Jisu. Ngimat bat ngi Shem. Yegi jingkerku. Unong roai koros uong
O kat no ngakwa ban pek ya ka khmat ka jong trai. Ngan yo yaro jiunom jing isnei jong u. Lenti sya ka buram lenter ngan yerwai. Yeng ha beneng ngan yo syong jiunom bat utrai. O kat no ngakwa ban yo i yau jisu. Para bangay bayit, hapdeng kibakum gini kipor. Kalaway kabansawan ngiig bakalong badum kata-kata. Mla aban mudur kaay kabanja nang ni syakmat. Henry ngi sudway hau blay ban ong ablay to ay hangi yagi kmat ki bakan jaman sim kom ki khon ki bamala sius pa bat kom ka balang ka bamala seng hang ni pen yo hangi yagi kmat ki bakan jaman sim bangin yo i ya katai kalaway ka bansawan ka ban long ka bakum no nang bangin yo ban pen kre nang ni menta. Para bangay bayit, ublay ukhot yang i. Ukwa yang i. Bangin yet yaladi. Ukwa yang i. Bangin ya shem bat u, ngin ya kendo bat u. Ukwa yang i. Bangin pentemai ru, ia kajing adai jong i bo ublay. Habangin yo i yo jisu. Kabamut ngidon kam yo u. Ngidon kam yo try. Hakajing em jongi. Ngidon kam hagi ying kisem jongi. Ngidon kam yo hagi por baro. Ki kon samla ki bujus ngo tenat ban pek igi jing ruai lan ban sngap igi jing ruai jong gaiter homecoming mo. Kadon go igi jing ruai ka bala thok kumni. I need you, Lord, like a man in the desert need a drink just to help him survive. I need you, Lord, like a fire in the winter makes a little cold child come alive. I need you, Lord, when I'm tired of the struggle, too tough to walk all alone. I just can't make it by myself. I just can't make it by myself. Ngadon kam ya me try. Ngakua ban yo i ya me, ngakua ban ya kendo ya me, ban ngakua ban ya shem ya me, namar ngadon kam ya me. Hapadeng kajing terkhong jong kajing long mensim, try to pa yau mensim bakhot, kom kom poliu kaban kersoi hakari siap. Kom kom jer beneng hagi deu ring kiang. Kajing em jongi, kajing em jonga kadon kam ya me try. Kom ka ding hagapor ka telang ba ka bakriat ni don kam ya me try. Try ngimla. Dala dia ya kata lem da me yarap leng bau mensim bakhot chome. Tinamar kata ni don kam try. Ni don kam try ya me hak bakum ka kapor. What happening kajing matla ka bakan jaman sim. What happening kajing jong kajing em. Ngi don kam yo jisu. Bat ngi kwa ban yeshem bat ban yo i umar khmat lagi di gisngi ke mementa. Ngi don kam ya kajing em kabangin mat ya kajing em bat kajing shem sim bat mai. Bat kajing duai jonga ka babun sin ngong kutrai ha ka bakum kini gisngi ke ba Thong ya katengrai jing long riu belai hagi rempe ying Kristan jongi. Thong ya katengrai jing long riu belai. Ai bagi jing syakri belai jongi nang ni syakmat war hakani ka por ka bementa. Ai bagi jing syakri belai jongi kin long jing syakri belai kiba shem mensim kiba dap mensim. Kumbangila ruai men do nut jonga la katengit temple jong me ai kan long hapok jong nga ka do nut hadu bom jukut to syong jing don jong me kan long jing khawai ba ni don kam yo try jisu ni don kam yu man kapor haga jing em jongi
nga don kam trai ya me meu ba isnei om don bala ban ai jing sok lait na me nga don kam trai ya me nga don kam to kerku ko nong pen em syame ngawan ublei khot yengi ka ka janmet uyo i ka do nuot ka bajelio ka jongi uyo i ka bari ka basyapo ka jongi uyo i ka jing em jongi uyo i ki rempeying ki jongi ki long ki bakum no hakani ka janmet kani ka life way terek uni ubnai Oktober ublei ukhot yengi bau ong kwa ban thao thmai ia ka jing em jong pi hapdeng ki jing jong ka jing em ki eryong ki bawan ban be ban sho naga diang naga mon hapdeng ki ho ba jong ka jing em ka bangi ya ki di ban kiu ki thiep ngin hiar ki jur hapdeng ki bakum kita utrai jisu ong to wan sanga ngadon kam pi kumba pi don kam yang ngaru ngadon kam pi wan hakani ka janmet syakjat jong ka ding phna ka jong utrai jisu bat na ka ding phna ka jong utrai jisu kasnam ka baloi kasnam ka kordor ka jong unong penem jong yu jisu Christ kan yo ban senrek kan yo ban tap ya ka jing em jong pi ya ka jing em jong ilang barok bat igi yeng ki sem jong i bangin lach siliang naga jingma jong kani ka khlam bat ngin job dau try jisu ubalong unong job para bangej bayi je ki khon jong ka balang ha ka bakom kani ka por ublei ukhot yangi komba ka sam ka jong udebet ka basispa khat khandai ka khot ka ba pra ka ba ong udebet uang to pen pek yaki khmat jonga bangan yo i yaki ki batmai naka an jong me ong udebet try hakani ka janmet pen pek yaki khmat jongi bangin yo i ya me ko jisu bangin ya shem bat me bat ngin ya kendo bat me ha ka bakom kane kapor ka ba than jong ka jing em ubleu khot yangi para bangej bayi habakadai ka jinga sengilap mensi ubleu kentu hapo jonga baladon na pedeng jong pi hakani kapor ki badon kam ban penthmai ka jinga dei jong pi simet batlau trai ba unong pen em jong pi ngan ailat ya pi baru ubleu unsya yangi bangin renew laningin penthmai la dia ka jinga dei bu ublei haka bakum kani kapor ka bakentang hakani kapor haka bangin sa yo ye ka jingya duai ngakwa bang barok na penyong ngin pendam ye ki klik ki jongi sepo ngin pendam ye ki klik ki jongi bara bangi pendam ha ki klik ki jongi ngin duai jar ya la de ban keli la de try ngala jiyo ine em ya me bat hakani kapor ngadon kam ablai be ban yo i ya me ban ya shem ya me komba kini ki Greek ki kwa ban yo i ya me ko jisu bat kala yo i kala ya shem ya me ngiru ngi kwa hakani ka janmet ban yo i ya me ko kan rat ban yo i ki dak ki bala mong ha ka met ka klik ki jat jong me bat men long ka jing ker khu ya nga ublai Ukraine hakani ka janmet lada pis ngau ban don kam mi ka jing pen thamai jong pi sura ye ka kti jong pi ong trai nga hang ni nga don kam mi ka jing pen thamai nga kwa ban yu i me ko jisu ha ka jing em jonga ha ka yeng ka sem jonga ubleun ker khui pi ba pan hap no ubleun ker khui pi kong ubleun ker khui pi dang don sho bangin ya duai ubleun ker khu pan hap no ubleun ker khui pi kong un ker khui pi ki kon samla ki barwai kwai dang don sho pikwa ban yu i ban ya shem yu jisu kani ka janmiet pin dalet se yeng da ka jingkemen pin let se yeng regat bagi jing kerku ki jong utrai dang don sho sate se galeri
Syati syakrum jong ka yeng mani ka bangam la ban yo i nang ni henry ublay yo i ka do not jong pi ki badon ha surok pi badon ha ki yeng ki sem ki bayo sngew ye ka ni ka jing sawa la don na breng jo pi syura ye ka kti ublay yo i ye ka jing bot jo pi panhap no ti ba na ste baranda ini kong panhap no ublay ker khu ye pi ublay ker khu ye pi dang don syu ublay un yarap un ker khu ye pi haga bukum kani kapor pastor daga baburam badaga ba aingo yo blay ngenge ngeni penlong ka jing duai lang haga ni kapor ngingen duai na banta jong pi baro ki balara ila kiti ki ba bedon kam ban ye shem yo jisu pidon kam ban ye kendo yu ban yo i yo na do kani ka janmiet piniyat haga dor ka jing ba breu ka jong utrai jisu pin long ka saki usaki hangno haba pidon bala pidon kam mi ka je selok nge temen basan pastor rang balang bagi rang ba balang ken saya rap ye pi ban ai ka je selok ka baling kot ba ka jing duai hadin balawai ka je sengru ki ha ka ni ka por to ngini le lang hakmat ublai haga jing duai ni duai lang baro ablay ni aingu ya me bamayo sngew bat me shashkor yik jing kerpat jong ka balang lengba kan ka jeseng ya lap ablay bat me yo iru ko try ki men sim ki ba kordor ki ba angnot ki ba trang bat ki ba kwa her ko try na ka do not jongki ban yo i ya me ko jisu ban ye shem ya me bat ban ye kendo bat me bat ban man ki jingker khu jong me ha ka jing em jongki a try u bo blay ngada dua ya khamat jong me ki don sibon ko try ki kon jong ka balang ki bakwa ban pentemai ye ka jedai marmet jongki bat me ablay kilara lagi jongki kiti ha ka janmiet kum ka dak ko trai ki bagi te kular bat me ko jisu ba ye ngada duai ko kenrat isnei bamen lek haki iwe pa iwe baro leng bau men sim ba khot jong ka jing pentemai men sim ba khot ka bor men sim jong ka revival ablay ba ye tob sot agado anot jongki kren yaki thau thmai yaki ko trai daga kti blai ka bala mong ga jong me kakti jongki kamba kakti jong ga jing penkhia ko trai ka jing em ka bakan jaman sem jongki ho ye ka jing em ka bakan jamet ru ablai ha kan ka janmet wan ban boti hame atrai yaki ngam tep atrai ki jing ayu ka bakidon rei memetep ko trai ba me khot yaki daga be me ong to wan hanga phi baro ki bathaj bat ki bakhia ka jingket thiengan penjem ye phi try don ki bapangru agari ka por penjem no ye ki kani ka balong ka jingket ka bakhia ka yeng ka jongki ka jing em jongki penkhia ye ki ablai daga jing penkhia jong me a ko jer beneng umen sim bakhoj to kan toj ha ka jing em jongki khon jong me ye ka balang ko try kumbang nong ruang semen simong yala ka balang to pen khoj atrai ubadon bor pen baptist mai da ka ding pen le kat ka yor trai bi itru ker khu yala ka jong ka balang ker khu ye ka dikasngi ika je seng yalap ka badang sa sibet ru atrai men da ker khu ablai be ye bat thau thmai yang ilang baro da ka jing pen thmai umen sim ba khoj jong me nyai tino hame ablai ka por baro ka badang sa haga kerteng ke jong jisu ngi duai amen ublayun kerku yang ilang baro bat hagaban penuai no ya kan ke jing syakri jong i ublayun tingsan dalam kekhamat ie kekhamat basbun jong u ya ka benta barok bat ia phi ki khon jong ka balang bat un ya ringkat bat phi man ka khlip mat jong ka jing em ha ka jing ya lenti pelgurem ha ka ni ka perthai jong basa un om ino i phi un ya betin lenti na ka wei ka sngi sya ka wei ka sngi try ha ka bukum ka ni ka por ngin pen wai no ya ka ni ka jing syakri jong i ulai
da kaba nginia sok lang ye kani ka jing ruai kaba sanspa lai puar kat bangi dang ruai ye kani ka jing ruai yo dang don ru na pedeng jong pi ki ba ngau sa nut klem ra ai lagi kti ban IT la ka jong jing em show blai show try jisu lada pisa ngau sa nut phila ban ra kat bangi dang ruai kani ka jing ruai phila ban ra e ki kti jong pi ru bari pastor in sa siemi ka benta ka khat do ban duai bat bin sapelait ru daga jing kerku bat penuai ngini ruai ka jing ruai ka san spa lai puar wat kan tat ko jisu jemnot ngeu kayam jonga haba medang khot ye ki wei wat kan tat yanga san spa lai puar kentan ku Jisu jemnu sngau kayam jonga hamba medang kot yaki iwe wan kentan yang Jisu snow kayam jonga hamba medang kon yaki iwe wan kentan yang Shangan wan shakenting isne ting snohun ban shem ha badem hakaching snosi jing entlon önskem Jisu snow kayam jonga ha bamedang kon yaki iwe wan kentan yang ngam don hong ku try banda awan ta bamilasha ya kadonus niupenke Allah namanding hona Jisu snow kayam jonga dan kon yaki we wan kentan yang me uten rai krau kaching ban kaching sung jai ngam don shu haneng hakendo thou will make try Jesus
crowd catching him, but catching sung jai, ngam don shu haning hakendo, tam mamikutrai, Jesus, Kayam chongna hamba midang khot yaki iwe wan kentan yanga. Ngin duai bat ngin sayo eke jingker kupen wai. Au bleu bok pa jangi bahabeneng. Hadin arsnem ngiyo eke nige jieseng yala pait ba jangka balang. Hadin bun benai bengi syong ban sya set kop ala ge jangki yengi sem. Bela ai bengin wan ban kieu syaka yeng ge jang me ban ai ge jing syakri ke banadu ke mensim banadu ke dok not. Ban ngiwan ban pendap eke yeng bani namar ke don ke jing terang ke bakan jaman sim hapok jangi ki khon ke balang mauro. Hoi ki weiru ki bam don kerteng balang ndre ki bawan jing eseng bat ngi na kawai kapor kawai kapor. Ban ngi aingu eme ko try ba melayu I ya kata ke jing terang hapok jangi. Bari ke jing sliang ke bakan jaman sim ke ba manu omla ban pendap. Ndre tang mamehi ko try Jisu. Ban ngi aingu ba meladon rengkat bat ngi ki benta barok jong ke jing syakri ke jangi. Kila pendap ingi da ke jing hun. Ban ngi let pai she yeng ru. Ngi pai ki breu ki badap pura da ka bor ke jong me. Ho ngi aingu bengi don sakawai pat ke jing seng ka por san beje. Ban ngi duai hang taru men kerku kum jo ingi. Bangin wan da ka ju ke jing terang bangin mat ka ju ke jing kerku. Haba wei padu syakri jong me on keren apa deng jongi. Ngi aingu ko try na ka benta ka khubor ke bai pastori jongi la keren. Om tang na ke jing start jong ka kot. Henry na ke jing shemen sim hi dalade. Hapadeng ke jing tap bayong jong ki jing ki jing kordit ki lanot ki shipa ke biya kendo. Penban lap lir ki khamat ki bakan jaman sim beli iu Jisu. Pada kata ko try ai hengiru bangi iu Jisu. Buhon te ko try kumbi pastor ila keren. Ngila duk bor ngila duk mensim ngila duk ki bah yeng ki bah sem ki ba ki ba thon ki jangi. Ngila duk ka bala ka sngi ngila kendo mau siang. Nrea ka ni ka sngi mela keren ngi ko try. Bangi kwa bani iu Jisu. Badu Jisu ruun wan bani Shem bat ngi. Ngi duai na ka benta gitu barok ki belara lagi jangki kiti ko try. Kum kadak ka jing IT jangki hame bakin yo ka jing Shem se ka dok not. Ki weiru le si ki bampat ra. Nre ba men kata iki ko try ba ka wei pat ka por. Kin pendam yala de kin pediang yame. Bat men pen pau yala de ki ko Jisu. Ba ki khamat jangki ruan pen play. Kerkhui ka balang ka jing ko try. Ling ba ka ni ka khubor. Ngin nang roy ha ka jing long men sim. Kerkhuri pastoru syakri jong me lawan na ka jaka ka ba jangai. Ai bilit pai ka ba suk rengkat ba di kong rengkat ba du khun. Bakin mat di ka jing kerkhu ka jong me ha ka jing syakri ka jong ki me. Ba ki benta baro jong ka jing im. Ngi aingu eme ko try. Ka buram ba ka jing ka jing ro kolong eme. Ye kini ngi pan ngi dem ngi ngi pediang. Ha ka kerteng ka jong utrai ba du nong pen em jong Jesus Christ. Patu da airu ba ka jingai ka jong Jesus Christ subau try. Ka jingit ba ka jong blay ubau kupa. Lambat ka jingai selok ka bathiang ka jong mensim bakhoi. Kin yai long kin yai sa rengkat bat ngi. Rengkat ba ki rungit ru ka leng satlak ka perthai. Menta bat syadu ki arta bom jukut. Amin.